Kakun hinyau trep National Awakening Movement knam menta kasngi ka arpu pratrik unaitung arhajar arpulai kala lejban IT ka Dorcas Chow Chief Secretary Government of Meghalaya ha Office 3 kam Jong-u halor ka State Reservation Policy 1972 katkum ka jingelang jong baro ki seng san perthei kabalalong ha ka life way tarik ujemang arhajar arpulai Hakabala Rai ban Schnai Expert Committee ban pej kmi halor ka bha thung kam thung jam katkum ka amendment jong ka reservation policy 1972 halor lai tali kimat kata ka baningkong halor ka bha pule puthi lane ka government kota kabaar ban shim ki jing ai jingmut jong ki seng san perthei ba pher halor ka state reservation policy balai halor ka jingtmu ban lej pan jingmut bat ban ya kendu ki stakeholder Haman ki jaka hapo ke jela. Shushu nakaliang unong ilam jong ke knam uloong bakani ka long tang ka jing pen lut put ya ke pisa bat ka deiru tang ka jing pen slam ya ke por. The whole demand ka jing ko jing pajba hi baro hi dei ban pen kalano ya ka state reservation policy ka bal asan ko isnam. Itai di imat pedeng. To kamla asu bandan da ko bai ba kalenti. Bangin ong ba if any lada don ban penkelang in penkala dalam don te kanne bi kumju te ngila kedu ha kene kasi bangin ai secretary ba ni kwa ba kakam jo kadi expert committee lambagi term of reference kadai be take ban pej komnu ban penkala ya reservation policy om dai ban penkala ne onai penkala kata kapher ba kum bakalong menta katam reference ko mana ban pulih But lada don kam ban penkala ai jumut lada don kam. Herengi pan ngiong ya ka jing don kam ban penkala lagi jing dawa ki aslam ba. Tingi yang scam bai hab ban penkala kumno ban penkala hakanu ko kom ban penkala kino ki benta ban penkala kadai bai ka kam rampak dia juga expert committee bahkan ai jumut cha government. Dia kum bakal long mentang ka parcai tingi lai ka jing tho ni kermen ba nakalian ke government kan sengap ya kini ka jing kwa ka jongi ka baar ka mat padang i khatam reference kila tho i baar bong ba kani ka expert committee can carry out ya ka wide range visit all over the state habangi ong kumta ni so thu ba kani kala dei hakum ko jisne ko jongi kadi ta ka option of delay ban penslam kai ya ka por ban late visit haki jaka ki ba per ka state bodo ka wai kan lut ka por kan lut ka pisaru te nakalian ka jongi ni ba kani ke expert committee kadai ban ailat ya baro bakin penpoi ya kita ki jing ai jumut kai kalau kham shot ban ba ka expert committee kan le saman lagi jaka ai ba man lagi jaka kin penpoi sya ka expert committee ya kita ki views ki suggestions ki jongki kanang ba ka kam kan kroi ba adai wan boru do ka time frame bal hadu ka notarik kiri ban penpoi ya kini ki suggestions ya ki views ki jongki jong baro te nakalian ka jongi ngi ong ru ba what the expert committee ru de ban bu ka por ka jing ajing mu cho government mar ngim kwa ban dile gi ban kamau bai ka ne ka MDA 1 la sedang da isu themator la tha ba high level committee hadu ban tam poi shiro chano ke MDA 2 la sedang da resolution policy bat ngim kwa bakan long kum balong ka themator mentah la adap election la wan MA 4 posisi ni ngim kwa gini ki jing Muslim nomor ba ka jing kharang jo pai ba jing kwa ka jo pai ba hi kari ban pen kala be yang di resolution policy te ka ba lai pa de kumong iya ka list ki don gini ki bana bar sura kita ki expert ki ban dan bentah kan ka committee te kalian jungi isu I suggest to government wal lada la bandon ki jongi i bandon lang bar ngi hap su ba besides like no ya kene ka constitutional expert ma nang tapat dia kini ki population expert economic expert ter ba government kala thau menta i di ban so thu ba ka state reservation policy kadang ki emotion ka ba attach emotion jong pai ba hi ba bon balang attach ban kani tengam tip kita ki bana bar kin so thu em ya kata ka jing sniau jong ki pai ba bat le se ki riu champang ki riu pau khmat ki jongi ki bedon ngi don hi la ki don lang kila ban long kum kita ki ban ai jimut lang ban yarap ya kata expert committee ban so thu sai kedar ba kai ka jing kerpang jo kada ki isu ena kalian ka jongi gidang yai bot din ba ni khmi din ti ta kawai ba kane ka isu
kanung dei ban chu ja no ne ban sha pan klet no dei ikwa kumungila ong si chief secretary kat dang kloi kat dang bha ban pendep no ya kani kakam